Sorkar jela kalau Phah ya borok kita yang bagi nong song wai nak nyot li shnong kadong ba Shillong bakin penrung kerteng no ya ladi hak Meghalaya Residents Safety and Security Act arajar khan riu kini ki nyot li shnong ki kantop yak shnong nongrem pokse nongra nong mensong lapalang raj laban bat wa dingling kat kum ke Kyrwoh bala pelat dak Sorkar la ong bagi ni shnong kita gi belajet hak kela ka badingkong hak jing pentrai kam yak MRSSA arajar khan riu hapo ka jela ke Sorkar jela kalawan ra bat pentrai kam yak ni ka ak dak jing thmu ban pentikna ban pen khlan ya kilat jing ada bat jing singan jong ki nong song shnong ka jela lengba ka jing bisar penia ya ki nong song wai ki basa hapo ka jela la ong rup ka jing pentrai kami ka ni ka an kan khanglad ki riu runar ni ki riu bamman bakin yo jakari apo ka jela bat kan te la kam ru ya ka jing wan rung ki poi wer ni ki mender barung bi an ki bala ban wan rung bat buhai shnong hak shnong ba phe ke Sorkar jela haringkat ke jing trai lang bagi NIC Meghalaya kala pelat ya ke online application hak pratrek nai lur arjar puar kaban ai la ki nong song shnong ki trai yeng la ni ki nong song wai bakin penrung kertang ya la di ringkat ki jing pensisa na ki bor shnong ke Sorkar kalau Phah ki trai yeng la ni ki nong song wai ki basa ki ni ki nyot li ki shnong bakin hab ban penrung kertang ya la di hak application kabala ban yo na ki PC laptop tablet bat smartphone ki kot ki sla badon kam bat ki jing tip babnia la ru ban yo na ka office jong deputy commissioner ka East Khasi Hills district Shillong bat ki rang ba shnong Kongret kino Yeah, happen to you. check up and I not say Atiar. ya Hila banet la shem to yoru. Sele you. Dagi siam kanya. Slam kendian PE takadaw kolong kapakong san ban pat ya kapor Kalau ke badan kamban letas ya ke kemiswa bendap lai benai ba armet kenang ba ikelung enom yo yu kenyang HIV haka ba ikmi bat ikelung kin yo kecing em ka bakai ka bakya bat imslam Dor jong kapor. HIV control patas HIV ya lade haka bor ba phile check up ning bang haba armet